Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. Kadar Shnong jong Nongrim hel Shnong haka nyotrep ya yong arjar arpho kalapha da ka Jingmut syaka Sorkar jela beratip kem ka disaster risk management action plan nak bentaban penteri kam hak Shnong githau jong ka jela kat ba ka penteri kam pura jong ka Sorkar ya ka hang dam ba arpho sngi hak ri India barok kawai kadang yai peteng hadu bentaban ne nak benta bani khun thama persya ya ka sapriang jong khnyang pang coronavirus urang ba Shnong jong Shnong Nongrim hel suba banteli en nari haka kran bigila pathai kubor hadien ka kendo yo menteri rang kejelau konrad ke sangma boleh thu ba menteri rang ba ulah priang ni kijing Jingmut bat pentep ru ba un sakhot ya ka jingelang na ka bentaban bishar penya bat bania thirsani halor ki khat santli kijing Jingmut ki ba ka dor ba Shnong Nongrim hills kala ai syaka Sorkar syuaban pendrung ha ka state action plan dan kam bandan kanu ka action plan no kanu ka rukom ni ki rules and regulation ban trai kam ban wan ra si sai ka lockdown ka ba Pyrkhing ya ki nong Shnong jong ka ni ka jela ka jongi te kum ta ngi lai le ban ya pliu Jingmut ban ya penrung ha po ki jing tho ki jongi ban ni lala ban pen urlong ya kata da ka ba menta ka sni la yo ban ai sha Chief Minister Badan Burom jong jela ka bangi khat ka disaster risk management action plan ka ba initiate da dor ba Shnong Nongrim hel so nya ka Shnong gu jungi ni la ban pentrai kam kini endai kam num dan ke Jingmut batang ka we ke Shnong kan trai kam kini de ta ka daw ni man ra ya kani ban present how Chief Minister khnang ba balai ki we ki Shnong ki badan hang ni ha social lani ha kani ke jela ni la ban pentrai kam lang ya kani ke juga action plan kan ha kani ke action plan la download ki guidelines kam tam ka be dei bat ki dor ba Shnong ma pempai hakini kisni ke jingtri rat ba hi mo hadin ba ke Sorkar ke district administration ki police bat ki wi mo nak liang ka head department pin i sa ka wai ka kunhun lani ka authority ka ba trikam ha hi di dor ba Shnong bat ke jingrap ke jungki minta kasin ngan la ban ong ni kata ban sim ya ka burom romo kum ki dor ba Shnong ham man la ki Shnong ni la perform la trai rat ba sisha ban nyarap ya ka yo pai ba la jong ha ka jing nyarap yo pai ba la jong ring la ya rap ro ya ka Sorkar ha paro kiliang lada pi ong ha ka liang penbiang ya ki bam jadi lada pi ong ha ka baye dei ban pet iki tu ki brio ki bawan na ki wei pat ki jela la ki ki student ni ki batrai ni la ban ya snok tilang la ni ha ki ni benta ban te la kam ro ya kan lockdown ha ka ba ki brio kinumia kat bamon ma kinumia kat bamon kini persya ya kan ke lockdown ngilala bante lakam naman na Shnong dei na mar ta daw ngasmo ba ni de bandon ka action plan ke ka ba tikna ka ba ni long uniform kenang bala da ka wei Shnong ka pentri kam baro ngini pentri kam kan long successful bat kan rai ke jimbahi ya kan ke jela ka jongi hi baro ko bat kam tam ni ka ri si jangti ai jongi nanta ki steps and measure strict surveillance during lockdown in entire locality, monitoring of hostels and guest house, distribution of essential food item, plan during funeral bereavement mun hakapor ya breu kini hitai, registration of health workers. Kini kebadan kam baman ki Shnong ki dei ban pen kre la kinu ki health workers ka bakan thup nandu ki doctors ki MBBS ne BDS ne ki paramedical force paramedical workers ki badan lani ki nurse bat ki associate bat ka health te namta ngidon kan ka mobilization of volunteers lada don kanu ko bagi dei dan kam ka ban kang ka dei bangi dan kam ya ka force mo ka workforce lani ki nong yarap ki volunteers te hanang tangi don ka assistant for marginalized section lani daily wages ana kanir bangi haban pek ha hakum gini ka por babun mentam dei sutang bangin classify tangi ki BPL henrai ki don kita ki daily wages ana ki batrai sngi ki batrai thauye yang gini ki batrai sngi nong bela pat ki don ro kum ki nong nya kali ni menta ba pli ki la susong hi yang kam don ki te bangin hapet ro ye kita the assistant to senior citizen kidon ki senior citizen ki basak marwe mo ki belakang temen ki kun ki let's say kidon sabare ne bangin sim data kita nin kolek lupa ki data yo kumnu mo makani ke jing pangkat kum ke jing smutu i jungi ka tre ha ya kita ki bala kham san kham ba ne te ban petro ya ke jing don ka stop ka bang hapo ki dukan hapo ki Shnong kita ban yele ban man kasni ban
haban ya keli ya persau ke iki jungduna haki mo kabaliang kabam ka di kabai de po Shnong po thang ye kren ke jungi bari chief minister betul ram te lapan pau ka jing smokeman o ai nak liang jong ka department ro ila kubur bala dan ke jing pen kre ya ka action plan ke jongki tang ba ka de bat ka government mo ka de bat ki kini ki stakeholder ki ba ya de bat ka government en re ha ka ya de bat ki dor pasnok ke pat dan bat ila pen pau ke jing smokeman si bon ba la ong ba ka ni in sam khat e ke jing lang ban ya pusan lang bat kumno ban thep lang ha kata ka action plan ke bari jong ka sarkar bat yong bahkan nok ke jing rap ya ka sarkar bat lapan ni ya ka soft copy kenang bakin la ban penteri kam hakin du bentah jong ka lembaga sarkar